Kipulit ka Themri Bhoy bat kinong penyat ka Mahatma Gandhi University MGU kiletre lang ban ajing hikai haki samla puli an law students jong ni ka school ba halor ki jinat jong ki kendon jong ka an Motor Vehicles Act MVA yakini ka jing ajing hikai bakarpang shikini ki samla puli de kipulit la pelong ha ka arpasal trik nai wing hanong po Kipulit kilabatay ban pensyai halor ki kendon jong ka Motor Vehicles Act kibede bakajing shngan ha kalit kawan kajing bat perking ye ki kendon jong kani kaan strict adherence to the provision of the MVA kisamla puli jong ni ka school ba kilayaro ekni kajing plela jong ki pulit bat kinong penyat ke MGU lingba kani kajing hikai kala pli kajing mut jing perkhat bat kajing shempang jong ki Kini ki kena ke layaro e kemensim jeng ki pulit kini ke district ke bala nyokor ye ke jeng em jeng ki pai ke balit bawan ha ki surok kiat kali ban long ke basngan bat ke balat ne ke jeng ma jeng mensau ha kini ke jeng sya hikai ha ki pulit ke ribhoi kino hikai kinong penyat bat ki samla puli ke MGU ke layaro bat ki layo shibun ke jeng mentoi ke jeng tip ye ki kendon an ye ki an batek lakam ye kinong nya kali bat ki briu ki balit bawan ha ki surok kiat kali USI Rubul Ali bapet ya ke trafik ula ai jing hikai rengkat bak kejing alami ki samla ban penyat ki kali ha surok ki samla pule ke MGU ki lepen pau kejing ro bak kejing sngau sarong ya kini ke kabu bak layo menta kasngi ki lepe phang ban tip ye ki jing khia kejing penshitam ye ki tu ki pen khen ye ki an Motor Vehicles Act ki lepen pau kejing sngau ngu ki bor jing ke pulit Ribhoi district ha kejing alam USP VS Rathor Ubala ailat iki banyo jing hikai naduk na kamra school haduk ki surok yat kali. Kila pei phang ye jing tre shitom ki pulit ban pet ye kelet kawan jong ki kali bat ki briu ha surok kan long ke besuk basan bat balat ne ki jing ma jing mensa.
kajung ngihi gua ong ba gua ban kitbok kiriang saisin ya ka kunhun ribhoi polis ba kumbali i haki news ba per haki social media haki lat patai khabar ba nakpor sakpor gila simkhya khamtam hak ba yadei bat mentau snem te kum nagliang ke jungihi ki khna pule na po nathi na po Mahatma Gandhi University Kalaimer Bornihan nisio ban ai ke jingkit bok kiriang bagi dang la syu ban tre bat ban mai phang syu ya ki kam ba ha be dei bat ki ke jinglek jingwan jong ki pajwa khnang ban kadon ka chong sup ka chong sangai amar ba mentahi gisni di labun ba labun stang ki jingja jong ki khna na kapor sakapor bat nangba ka jingtre system jong ki polis jong ka meglia bro kawehi kila bentek lakam ban penduna kini ki kam bajawab Wak ruban ai kudai ya SSP sir balak penyat ya la penyat ha ya ka traffic menta kisi ila banyu i ba ki jing accident ru kila kam duna ha yang ka traffic nama ka jing tre sitong jong ka team jong ka police nompo te ka jing ya na ka bakila ai ka long ka shibun bang himna suban long kumno ban ai kudai ki ka ki bat baru kila kam yo jusuk ban cross ya ka surau kumno ban ya silang ki driver banyak kali ru kila kamdon kata rajin control ne kila kamdon kata ka jisno tu nakaliang joki na marka jitre stong ban pentit joki police nakaliang ka traffic police ba ai jitip eki te ila ban ikwa ban ai kule ya ka jing stress stong joki hantam ha ka jing pe ya traffic the kublish bun